UMLA ke BJP na pentorum kena konstituensi uba Alexander Lalu Hek ula ther tenge halo ke jingkren jong presiden ka kutumba Suraksha Parishad Usatya Ranjan Bora hagabade bege jinglet khang tala bad dawa ka ki isu ban pinprano ya ka mandir balashna bian hapo jong ka CBI office habayo banyakrem ban uba A.L Hek ulong ba kano ka jaka trekam lakadai jong ka sarkar kami ne jong ka sarkar jela keladai lupa ke jaka kyntang namar ngi kibriu ngi de ban pelong ya ke jaka tre ke bakentang namar nangi yo ban pendap hayang asem ulong ba omdon jingmot bansna ya ki yimani ki mandir ki mos bat ki gurudwara omdei bansna ya kino ki jaka mani blei hagi jaka jing paidbah namar kini ke jaka kadai ke jaka babaro kile bantre Pi ngangan ong ifi mo kanu ka public place lada kadai lele ki offices lada di jong central jong state road nei lada lupa ki worship place beling ong ifi kumpra ka worship place bangi ide ben worship ira kam jungi bangi tre kum ki beriu kum ki nong tre kum khamtam lele ki nong tre sarkar ngam tang le secretariat katu ka secretariat ka banga ngasong bang tre ni ketika worship place junga nomor bergadon ke jingit clear nak benta ke kam bejing syakri ke jonga tebeli dot kam shu bansna saya ka temple lani bansna saya ka iingmane lani bansna gurudwara lani bansna ka mosque hapo ka public place khamtam le hage jaka office juga sarkar nomor bal ade lupa ade ka worship place ka office sarkar ni ade lupa ka worship place office ganong ifi ka office kanu ka office kanu ka jaka tre lada kadi ke office sarkar la ni kadi untuk jaga trek la dia lupa ka jaga worship ke jungi nomor ba nang tu ngi yo ban petem ya la dia ban petem ke yang kesam kam ni ke worship place kata pi nga ongi fi ba ngim de hiru ban sha lada kadi ke central office la ni ke state office hagi office hi jaga jong paidbah hi umdan kam de ban sha ban sna ya ke kenu ginuru ki belong specific worship place pila ban mani blai pila ban mani hieng ru pila ban mani sya ki temple pila ban mani sya ki yang mani pila ban mani sya ki mosque pila ban mani sya buddhist temple pila ban mani sya gurudwara henry ka jakatre hi ketika jaka jong yongi baro ki jait niam baro ki jait bunreung ngi tre ha ki kam ke ba ngi tre